Ngai ngu yu blay ne ko por ha ka bangayo ban beteng biang ban sam ye ka tin ka chung blay. Ban nga priang sngo bhai fi baro ki ba sngap ine ka tin ka chung blay nga priang sngo bhai fi ka kertengu Jesus Christ. Sngo burom ye ki ba long ka sin ka baning kong ro fi sngap leng ban ka channel u blay un ker khui fi baro ki ba ye ba yo sngo ye ka tin ka chung blay. Ne ko por tang ini pusan bat ngai ka tin ka chung blay ka banga kwa ban pinken mau yang ilang baro. Na ka city baning kong koren kalenong ka ba khatlai ka de khot ka ba san. Ka tin ka chung blay ka ong kum ne yangi. Ka jing ie kam jule klem okor. Ka jing ie kam jule klem okor. Kani ka di ka jing khot jang ka tin ka chung blay bangi ki kristan ngi de ban long ki ba don okor. Na ba don ki ba kam ira de ba ki long ki riu ko henry ki long ki ba klem okor pan. Ka jing long klem okor ka don ka jing ade bat ka jing bom ie. Henry ka jing ie ka penlong yo brio ba unlong u ba don okor. Haka city ki nong rom kal nong ka ba khat lai. Ka de khat ka ba khat wei ter hado ka ba khat lai. Ka tin ka jomblay kong kum ni haba pila itu ya ka ya. Baladap biang ka ka por. Ka ba kren ni ka jingwan jung utrai ka lahajan Ka sngi utrai ka lahajan Tungin ya le dona kor. Kumba persya ka sngi. Kata ka jing khot juga ketir jomblay. Tungin ya le dona kor. Kaumat ka jing im jong ukristan lani ka jing long jong ukristan lani ki ketien ki ukristan uday ban kren ki day ban long ki ba donakor kadi ka jing long donakor kadi ka jing le lani ki ketien ki bangi kren lani ka jing ya day para brio ka ba klem jing pen mong yano ruem ka ba klem jing pen mong yano ruem ngi ma ki sngi ki brio ki ba bom salia yano ruem don ki brio ki ba pen paul de ba kim salia yano ru ki ba don hajan jongki ki ba kwa baik ban pen i ba ki long rough and tough henry ki kristan ki di ban long humble and soft kata ka jing ka jing ka kloy ban nyokor ki we ka kloy ban yeng na ka jaka shong la da don ki ba wan ki riurang ba ki rutumen ka kloy ban pen hapo iladi kata ka jing ka jing kam juklet yakini ki kentien ban ong sngoba ka kentien sngoba ka kentien ka penkelan na ka jing dawa syaga jing kerpan namar ka jing kam judawa ka jing ka kerpan ka penan kam ya kentien sngoba sakaba arpat ka jing kam juklet ban ong ru ini kentien kublai shibun ni barong ju snotnat ba badon ba ai kublai yangi tongin yai penan kam ini kentien kublai shibun ka kentien kublai sibun ka ka kentien ka bangi pen ya ka jing sngongo ya ka jing nyokor jongi ya ki para brio sagawe ka kentien ma kani ka kentien ma ka ka rukom pen pau jongi bangi sngoto bangi la bakla ni la kumle bakla ni kloy ban pan ma beki habangi la kumle bakla kani baro ka kentien ka ba tei ya ka jinga dei ka bajan para brio segweiru ka jingi ka penlong ban ai min sim habangila tip bakiwe ki sitom ni phone ki ni ai min sim ki ni kreni ki kitien ki ba ai min sim ki kata ka de ka jinglong donakor namar ka jingi ka penlong yo brio ba un donakor tongin be bra tongin ya ha ka jingle donakor kumba ong ka kitien ka zoblay namar ka jing kam jule klemakor ong ktien ka zoblay banlong ukristan uba donakor ktien ka zoblay ka khot kumni ru kumju ka city baning kong Thessaloni kalong basaw ka khot ka bakhat ar yai kumba day biang kumju ru ka city ki Ephesus kalong basan ka khot ka bakhat san khmi ba kumno phiyat om kum ki bom start henry kum ki ba start khmi ba kumno phiyat ka bamon ka jing im ka jungi ka jing long ka jungi iktien bengi kren kim dei ban pen mong yano rem ngim dei ban long mau jin thot yano shwa ka jing wan ju trai pen ban ngi dei ban long ka daw jong ka jing kerkhu ka daw jong ka jing yo men sim ju ki wei ngi ban long ka daw jong ka jing tei ka jing im jong ki wei ling ba ka jing long ka jing im jongi to blin kerkhu i feeling ba jing snap jong fi ka tim ka ju blai dong in ya le donakor namar ka jing kam jule klemakor
tongin penyeng ke jingi ya keman in tongin ai jakai ne ka jingi blai bakan sensar ka jiem jongi knang bangin long ki brio ki ban long dona kor ki ban long ka jing kerkhu ki wei om ka jing pen mong ya no ruem u blain kerkhu ngi lemene ka tien ka jong u nagam ta ka buram jong blai amen.